dumkindit kinsan kawan tapya kari khasi Ngiladunoya Nongialam bashlur bastad riewblei Leitsuk dokter riewblei ulasham iaka jingim jongpi jingyam jings gavsi ki umat ki jingkitkhlieh ki baye jbatoing jongpi Naisungindang iyo Nongialam kumapi Ha parliament marway fiyeng banyasay na binta jonggi Leitsuk dokter Lui jings ngerit Kisur bajam ki jingkitkhlieh Ki bapi iaka pen ken mau bat pen jauh matlang yangi Leitsuk dokter